Yes, namar ba don ka para 12AA ba kim lah ban ïeng. Another one thing that I feel is another one thing. Another one thing that I feel is, 20 years ago, you go back versus state of Tripura. Balei ka insert ïa ka para 12A ha ka Sixth Schedule? Ka dei ka jingïalam. That exactly is the point. Ba namar ba ngim don, namar ba ngim don, namar ba ngim don katu ka original, mynta ïa tu ka bor ka state. To phi kwah ka dong ka state mynta kan make law on culture ni. On that. Why not? Why not? Ka dong ka Seventh Schedule. Why not? Phi kwah ka shu mynta bor. Phi kwah ka state government, phi kwah ka state government. Are we still under Assam or are we, No, we are under Assam. That is the point. Nga tang ngi kwah ïa kane. Balei phi, kumba ba phi la pynpeit ïa Assam. Phi District Council, ïa District Council Assam, phi don la jong District Council ïa kaba la enshrine ha ka para 3, ha ka para 6, ha ka para 8, bad ha ka para 10. Ki don la ka jong ka bor, pynpeit ka Mizoram ka bor phi, ki bor jong ka state government kim treikam ha ki Mizoram District Council. Ka U Blei, there is segregation of power. La don ka segregation. Te ngi ruh ngi kwah ha Meghalaya ba kan don ka proper segregation of power between the state government and the Sixth Schedule. Na kata ka daw we need to revisit and amend ïa ka para 12. Phi ban generalize, phi ban generalize mynta. Ki Bah Arvind, Bah Arvind la shu bud ka por ban pynshai. Ai lad ba ngin pyndem, ma phi ruh phin kren, ynda ba ngin sngewtynnat ïa ka jingkren jong phi, then we come after what then? The Seventh Schedule, the state government, para 3, 6, 8, 10, ka la pass, state government. Ka state government ha ka Seventh Schedule.